ngap den sobaya pi ke parlok ki bistanat ban pe ya ke video ha ke channel byrgem pynshitom u Haduh jong ka Saudi Pro League ya ki fan ki ba perta ya ka kerteng u Lionel Messi u Haduh jong ka Saudi Pro League u Hafiz al Muchlek la byrgem ya ki fan ki ba perta ya ka kerteng u Lionel Messi hakmat u Cristiano Ronaldo une u Haduh jong ka Saudi Pro League u Hafiz al Muchlek u laong kino ki fan ki ba perta ya ka kerteng u Lionel Messi hakmat u Cristiano Ronaldo ubadai ambassador jong ka league jongi an pynshitom yaki kumban spun ken mahune ki babun ki fan ki shat berta ya ka kerteng ulianan si hakmat u Cristiano Ronaldo kamtam kito ki fan ki ba persya ya ka klub Al Nazar bat ya ka deng shat lap man la ka jingel kai ha usnem baladep bat wat ha une usnem ru ha ka jingel kai final ha pedeng ka klub Al Nazar persya ya ka klub Al Hilal ha ka Arab Club Champions Cup bat hang ne ki fan jong ka klub Al Hilal kila perta ya ka kerteng u Messi hakmat u Cristiano Ronaldo bat hadin ka jingong jong une u he ka Saudi Pro League ba ansa pynshitom ya ki fan ki ba perta ya ka kerteng u Messi hakmat u Cristiano Ronaldo kumta ki babun ki media ki la perem ya ka de jingong une u he ka Saudi Pro League ha ka ba ki laong ba ka jingel kai ha ka Saudi Pro League kam dai ka jingya kop handrai ka jingel kai kaban penjob baik tang ya u Cristiano Ronaldo te parlo kane ka jingle jong ki fan om tang ya u Cristiano Ronaldo handrai wat ya u Lionel Messi ru kile hi ha ka bangi ken mau ya ka jingle kai final ka bang sudapsian hap den ka klub Nasbeli persya ya ka Inter Miami ha ka likop ha ka ba uai utrai klub jong ka Nasbeli ula insol hakmat u Lionel Messi daka siu celebration u Cristiano Ronaldo handrai Haduh menta 4 mi kano ka kubor ka baong ba ansa pynshitom ya une ko onar jong klub Nasbeli kumbala mi ka kubor na Saudi Pro League ka ba ansa pynshitom ya ki fan ki ba perta ya ka kerteng u Messi hakmat u Cristiano Ronaldo te parlok piso kumno halor kane ka benta namar haka jingele kai don ki ba perta ya u Messi namar baki ik bat ki burom ya u Messi bat don ki ba perta ya u Ronaldo namar baki ik bat ki burom ya u Ronaldo je parlok tang ki kubor ngangai ba pila semutu ngin sai kendu hakwai pat ka video kublai shibun